Ha ka sngi Thohdieng ka 15 tarik Lber 2024, ki nongïalam ka BJP Meghalaya ba kynthup Bah David Kharsati, Bah Mewanker Lyngdoh, President ka BJP Meghalaya State Youth Wing, ba dei ruh u nongsaid aiñ, kiwei kiwei ki la hiar sha Langpih pynshai paidbah ki mat ïaleh election jong ka party. Ha ka jingïalang ba la pynïaid da u Bah Spasterlin Nongrem, ba la pynlong ha Langpih Government LP School, ki rangbah na baroh ki shnong kiba don ha ka pud ki la ïapoi lang. Ha katei ka jingïalang la ïoh ïa ka jingpynshai na u Bah David Kharsati bad ki arngut ki nongïalam jong ka Youth Wing. में चलने चाहिए। हाँ, तो बा नोंगरेम जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। ये कार्यक्रम जो करते हैं, ये बहुत बढ़िया प्रोग्राम है। मैं पहला बार ऐसा मोमबत्ती है, कोई कोई आदमी तो बर्थडे करेगा, हाँ, मैरिज एनिवर्सरी करेगा, 50, 25, हाँ, लेकिन अभी तो वेस्ट खासी हिल्स का ना 50 साल की भी होता है, फिर भी मोमबत्ती आप जलाता है। बहुत बहुत बढ़िया। ये बहुत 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 दूसरा किस्म की है, लेकिन मीनिंग बहुत है इधर में। मीनिंग ये बहुत है। वेस्ट खासी हिल में जब ये लोग पहला डिस्ट्रिक्ट मिला था, कितना ठो कॉन्स्टिट्यूएंसी? सात ठो कॉन्स्टिट्यूएंसी, है कि नहीं? ये है माँ, सात ठो बच्चा का साथ डिस्ट्रिक्ट बना दिया। अभी तो दुई ठो बच्चा निकाल भी चुके हैं, फिर भी अभी तक आप लोग कंप्लेन कर रहा है, डेवलपमेंट नहीं है, बिजली नहीं है, पानी नहीं है। ये थोड़ा बहुत गलत बात है। इंडिया तो बहुत साल में चलता है, मेघालय भी golden jubilee celebrate हो गया, लेकिन इधर में कोई कारण है। जब 50 साल का सेलिब्रेशन करने के लिए खुशी बात होनी चाहिए, खुशी बात होनी चाहिए। लेकिन इधर में जो आप लोग इधर में जहाँ बरदार में बैठा है, खुशी बात नहीं है। सच्ची, ये मैं पक्का बात बोलता हूँ, ये खुशी बात नहीं है। बिजली नहीं, रास्ता नहीं है, पानी नहीं है, क्या का स्कूल भी तो बहुत कमती होगा, स्कूल भी तो कमती होगा, पक्का। हम तो नहीं देखा, लेकिन पक्का स्कूल कमती होगा। इसलिए क्यों? दूसरा आदमी का हम नहीं बोलेगा, दूसरा असम भाई लोग का हम नहीं बोलेगा। ये लोग का दोष नहीं है, दोष हम लोग का है, खुद हम लोग का दोष है। डेवलपमेंट करने नहीं देता, हाँ, और बच्चा को पैदा करता है लेकिन खाना नहीं देने सकता है, कपड़ा देने नहीं सकता है। ये दोष तो हम लोग का अपना स्टेट है, है कि नहीं? तो इसलिए अभी है 50 साल होने वाला है, हम लोग ये काम अच्छा से देखने पड़ता हूँ। अभी एमपी इलेक्शन आप लोग मालूम है ना, अभी चुनाव आएगा, ये अप्रैल में हम लोग वोटिंग देगा। वोटिंग देने के बाद पहले कोई आदमी इधर में वोट करने के लिए क्या वोट करता है? नहीं, आदमी चाहिए हमको, आदमी, आदमी, आदमी चाहिए। नहीं, ये हम लोग का दस्तूर है, खाली आदमी देख के वोट देता है, ये बहुत गलत है, ये बहुत गलत है। वोट देने के लिए किसा डेवलपमेंट मिलने के लिए और चीज में डिसीजन लेने के लिए पार्टी चाहिए। पार्टी होगा तो मजबूत होगा, पार्टी होगा तो एकदम तकड़ा होगा। इसलिए हम लोग अपना पार्टी, आप मालूम नहीं सर, हम लोग अपना स्टेट से अभी एमपी चुनाव का पहले ये बॉर्डर है, स्टेट बॉर्डर है, स्टेट बॉर्डर का हम लोग नहीं बोलेगा, "ए माँ कॉनराड, ए माँ हेमंता, आप लोग ये आपका इतना लफड़ा है, दोनों आप लोग बैठ के, हाँ, फैसला करो ना, कौन बैठेगा?" अथवा आप देगा आपका जगह? नहीं देगा आपकी भी। मैं देगा मेरा जगह, हम भी बोला नहीं, ये मेरा जगह है। एकदम बहुत तकड़ा रेजोल्यूशन दिया, ये वकील है। हम लोग एकदम तकड़ा दिल्ली तक भेज दिया। मेरा मोबाइल है अभी, जो हम लोग लिखा है, स्टेट का जितना प्रॉब्लम है, आप लोग कॉनराड मामा का मत बोलो, हिमंता मामा की मत बोलो, आप खुद आ जाओ देख के। अब तो माँ इंडिया तो माँ है ना, हम लोग ये दोनों तो बच्चा है, बच्चा बच्चा फैसला करेगा दोनों? नहीं, कभी भी नहीं। लेकिन दिल्ली से हम लोग ऐसा लेखा इलेक्शन आप प्रवेश करने चाहिए, जितना बॉर्डर इशू है होम मिनिस्ट्री से, होम मिनिस्ट्री आएगा तो एकदम ये लोग हियरिंग करेगा, कौन मेघालय का अंदर रहने मांगता है, कौन आसाम में जाने मांगता है, ये है हियरिंग सेंटर से करेगा। आप हिमंता में बोलेगा, कॉनराड संगमा बोलेगा, प्रेस्टोन संगमा को बोलेगा, कभी भी नहीं होगा। ये खाली, खाली, खाली नाटकबाजी है। नाटकबाजी आजकल नहीं देखने मांगता। तो इसलिए हम नहीं बोलेगा, ओ, हम लोग को पूरा सपोर्ट कर दो, लेकिन आप देखा तो कोई पार्टी, कोई पार्टी अपना स्टेट की जनता लोग अच्छा से देखने से ये पार्टी अच्छा से देखो। बाई चांस मैं इधर मैं कैंपेन इलेक्शन नहीं करता हूँ, लेकिन सच्ची आप एक ठो आदमी को कोई भी नहीं पहचानता। अभी तो एमपी इलेक्शन है ना, एमपी इलेक्शन है, दूसरा पार्टी इधर में कोई भी खाली मेघालय के अंदर में नहीं पहचानता, लेकिन आप लोग तो सपोर्ट करता है। ये तो दिल्ली में जाएगा तो बात भी करने नहीं सकता। लेकिन इधर में थोड़ा आप बीजेपी हर जगह में तगड़ा है, हर जगह में बहुत मजबूत है। तो इधर भी आप लोग अच्छा से डिमांड कर दो, इलेक्शन के पहले भी लिखो अच्छा से। Bah Nongrum, you please write nicely. Really, don't act like you want to save them, but without knowing. Know the subject and save the people. This is the very important meeting of today. Huh? Don't fool the people. Fool, fool. If you fool the people, आदमी को उल्लू बनाएगा, नहीं, हर पहचानता, लेकिन आप लोग तो सपोर्ट करता है। ये तो दिल्ली में जाएगा तो बात भी करने नहीं सकता। लेकिन इधर में थोड़ा आप बीजेपी हर जगह में तगड़ा है, हर जगह में बहुत मजबूत है। तो इधर भी आप लोग अच्छा से डिमांड कर दो, इलेक्शन के पहले भी लिखो अच्छा से। Bah Nongrum, you please write nicely. Really, don't act like you want to save them, but without knowing. Know the subject and save the people. This is the very important meeting of today. Shuwa ban sdang kane ka jingïalang, nga kum u president samla, kum uta u khun samla, haba nga thrang ïa kane ka bymiti kaba ngi ap ïa kata jingdap 50 snem jong kane ka district jong phi. Nga la buh ïa phi sa ha ka jingduwai ba kane ka jingshai kan long ruh ka jingshai jong ka jingtbeh ïa ka jingsuk jingsaiñ, ka jingshlur ba phin ïa im lang ha ka suk ka saiñ, ka im lang ha ka imlang sahlang. Nga kum u briew jong ka aiñ, nga kwah ban pynshai ïa phi kumba la pynshai ki bor jong ka aiñ, i Bah Thabah bad i Bah Riangdo ba don lang hangne. Khnang ban ïada ïa ka jaitbynriew, ngi donkam ka aiñ ban ïada ïa kane ka jaitbynriew jong ngi. Nga kwah ruh ban shon, ban pynshai ïa phi haba ka don kano kano ka jingkajia, kloi ban leit sha ki briew ka aiñ khnang ba ki lah ban pynwanrah ka jingïasuk. Wat nym shim ïa ka aiñ ha kti jong phi, hynrei leit sha ki briew ka aiñ, ki briew jong ka aiñ kin sa leh ïa kaba donkam. Te kum u samla, haba nga ïaid ïa kane ka district ha ka jingïaid jong ngi, nga shem ba bun ki samla ki duh jingkyrmen namar ba kam biang ka kam ka jam lane ka dap da tang ki jingduna. Te kine ki 50 snem ngi na ka liang jong ka party ruh ngi kit khia bad ngi kwah ba kane ka thaiñ West Khasi Hills District kan nang kiew ha ka lynti jong ki. Bad kan long ruh ba kane ka jingtbeh, ka jingthang bymiti jong ngi kan pynshai bad kan pyni lynti. Khublei shibun. Baroh ïa phi ki rangbah shnong, ki secretary shnong, ngi da sngewkmen eh ban ïadon bynta bad phi ïa kane ka sngi. Bad na ka liang ka jong nga, nga sa wan bha shane sha Langpih, mynshuwa nga wan ryngkat ryngkat bad i Ma Iñhaping na ka bynta ba ngin wanrah ïa ka suk ka saiñ hangne ha shnong Langpih. Nga sngewkmen shibun ban ïoh bynta ban thang ïa une u bymiti na ka bynta ban rakhe ïa ka jingdap 50 snem jong ka West Khasi Hills District. Da kaba burom bad da bit, ngi sngewdon bok ba ïoh ïa phi ba phi wan hangne bad ngi, khamtam kane ka dong ka thaiñ Langpih ka jong ngi. Ha kine ki 50 snem kiba ngi la ïaid duna mo 58 snem. Bun ki lynti ïaid ngi la ïaid lyngba ki khohru khohram. Te ngi kyrmen ba kane ka synjuk ki nongïalam shnong hangne ngi ïatrei lang ryngkat ryngkat bad phi. Na ka liang jong nga nangtei na Nongstoiñ nga wanrah ka khubor kaba sngewlem ïa phi na ka bynta kane ka jingthmu ka jong phi, ngi don ryngkat bad phi ïa kino kino ki bynta ruh na ka bynta ba ngin ïatrei ba ngin kyntiew ïa ka imlang ka sahlang. Kane ka jingthang mombati ka jong ngi ka long kaba ïar bha kumba la kren shakhmat, mo ka dei ka symbolic kane ka dak ba ngi ai jingshai ïa kita kim pat ïoh ïa ka jingshai. Mo ngi don kumba 200 tam tylli ki shnong shane sha thaiñ Langpih area sector, ka thaiñ West Khasi Hills bad ka Kamrup district. Ngi donkam ka jingïatreilang ryngkat ryngkat. Mo te namar kata naduh ki nongïalam ha ki district haduh ha state haduh ka sorkar India ruh Bah David, ngi donkam ba ngin ïa phylliew jingmut na kumno ba ngin wanrah ïa ka jingsuk, ïa ka jingïatreilang ryngkat ryngkat. Nga sngewbha ban kyrshan ïa ka jingkren jong i Bah Marsing mynne ba mo baroh khoit ngi long ki briew mo. Ha ka jingngeit Khristan jong ngi lei u briew mo u thaw ha ka dur jong U Blei ïa baroh khoit ki jaitbynriew, bad lieh bad ïong bad saw bad stem mo. Ngi dei ban ïa burom uwei uwei, ngim dei ban ïa isih. Kata ka dei khubor ba ngi tbeh jingshai mynta ïa une u mombati ba ka jingthmu jong kane ka long ba ngin wanrah ïa ka jingsuk jingkmen, ka jingïaburom markylliang para jaitbynriew baroh khoit shi tyllup ka pyrthei mo. Ym dei tang hangne ha Langpih lane ha Assam lane ha Meghalaya, ngi mut kumta. Te namar kata ka jingrkhie ka jong ngi ngin sa leh man la ki jaka haduh 50 tylli ki meeting. Te namar kata ngi ruh ngin sa leh sha Nongstoiñ, te ngi kyrpad ïa phi ba phin ïa wan lang sha Nongstoiñ kumba ngi la wan na Nongstoiñ shane, ngin sa leh sha Mawshynrut mo. Te ngi kyrpad ïa phi ba phin wan lem sha Mawshynrut ban ai mynsiem lem. Te namar kata na ka liang jong nga nga ai khublei ïa phi baroh khoit ki rangbah shnong ba ngi